Shibit mentah kami. Kijing lekai kin salong kijing lekai kibakam itna. Namar mentah kami. Ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo kan saya lekai. Bat la syai pat pensayo ban saki. Ia ka enter Miami jong Lionel Messi. Bat kiwi pat kijing lekai. Haki lig baper. Terperlok saya sin ngapedang sobhai pish akan ke channel. Bat lada pis ngau tenat ne lada pide ibdang thamai ha ka channel. Sengau papan subscribe, like dan share. Bat ha oi perlong mentah kami. Pensayo ban saki ya ka jing lekai jong ke Real Madrid. Persya ya ka Espanyol. Ha ka jing lekai La Liga. Ha ka por nyop sob san menmet. Mano ban job ha ka ne ka jing lekai. Sa komen ha komen box. Bat ha oi perlong ha papai na ka leng jong ke Real Madrid. Ha ki san teli ki jing lekai ba ka le lekai. Ha ka ne ka samoy. Kala job paro sansin. Da ka jing yalam jong Usabi Alonso. Bat hato ke Man United. Kan la na ban pen kemen ye kinong Cristiano jongka. Mentah kami. Haka jingi kun Persya ya ka Chelsea. Haka por si peu ba Jemen mit. Haka jingi lekai Premier League. Bat hakilai teli ki jingi lekai ba kadu jongka. Persya ya ka Chelsea. Kal sya rem baro laisin. Terperlok mentah pat kami. Kumno pisngo. Sa komen ha komen box. Katba ka Al Nassr jong u Cristiano Ronaldo. Kan sai kun Persya ia ka Al Riyadh haka jingi lekai Saudi Pro League haka por khat ui siteng menmet bat kiwi pat ki jingi lekai haki league baper kat baka Inter Miami jong Lionel Messi kan sai kun Persya ia ka DC United haka jingi lekai MLS la Simon Step haka por san baje tik terperlok kaling ngalabu lupa haka description. Buat lada pide kita kinong yelekai football. Lane ki football fun. Ngakan tu ye pi pa pin yelor nilem. Ia kene ke store. Kapang ngalabu hangne. Kabadon ye ki boot bat ki jersey ki paper. Ki bala up lepa ye pi. Bat ha oi perlok. Wala ngim dei kita ki pro. Handrai ka jingi jongi ye ka. Kam dei pat 0. Kublei shibun. Saya lor ni hi ma pi hang to.